Synshar ka jingthmu ban ai jinghikai sha ki khun samla ba kin nang ban kynud ïa ki sur jingrwai bad sur tem ban ïaroh bad pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Blei na ka liang ka Nongtluh Mathan Presbytery CE Union ha ka 18 tarik Nohprah 2025 ka la ïoh ban plie ka shlem ai jinghikai ïa ki sur tem bad ki sur jingrwai na ka bynta ki heprit bad ki khun samla kaba la tip kum ka Board of Music Institute Nongtluh Mathan Presbytery CE Union ha shnong Sohkhar. Ïa katei ka shlem ai jinghikai la wan ban plie da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, uba dei ruh u tymmen basan ka Balang Presbyterian Diwan, u Reverend N.W. Marsing, Pastor Rangbah, u Reverend D.B. Muktieh, Executive Secretary Nongtluh Mathan Presbytery CE Union, u tymmen basan F. Khymdeit, Chairman ka Board of Music Institute, u tymmen basan H.S. Syiem, Secretary ka Union, u Bah W.D. Marsing, President ka Union, lem bad kiwei kiwei ki pastor bad ki nongkitkam jong katei ka Presbytery. Ha kane ka sngi u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan u la pyllait paidbah ïa ka sur jingrwai ha ka rynsan YouTube kaba la ai kyrteng Joshua, kaba la rwai bad ring sur da ki heprit lem bad ki khun samla ka Board of Music Institute Nongtluh Mathan Presbytery CE Union. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Mayralborn u la ong ba kane ka sngi ka long ka jingkmen ha kaba u la ïoh ban plie ïa katei ka shlem ai jinghikai khnang ba ki khun samla kin ïoh ban pyndonkam hok ïa ka na ka bynta ka burom jong U Blei. Nalor kata u la ong ba kum ki khun Khristan ka social media kam long kaba sniew, hynrei dei ban nang ban pyndonkam khnang ba kan ym ïalam sha ka lynti kaba ym dei. Union. Ngi don ha kane ka sngi na ka bynta ban plie ïa une u maw tablet na ka bynta kane ka jaka ai jinghikai ïa phi ki hep ki barit ki khun samla kiba don ka mynsiem na ka bynta ban pyntbit ïa lade. Namar kata ha kane ka por kum ka dak ba ngin ïoh ban plie ïa une u maw nongrim, ïa une u maw tablet ha kaba phin sa ïoh ban pyndonkam ïa kane ka jaka. Kam pat dei kaba bit kaba biang, te hynrei kine ki dei ki jingsdang. Ngin sa nang leh kiba kham bha ha ka por ban wan. Te ha kane ka por ngi khot ïa une u hep barit jong la ki. Wan. Lau. La. Ïa kane ka music video mo ïa kaba la compose la shna la rwai la pynbeit pynbiang da ka Board of Music Institute jong ka Nongtluh Mathan Presbytery CE Union bad kaba la rwai kyrpang da kine ki student, kine ki hep ki barit ki samla ki ïeit ki jong ngi. Te ngi plie paidbah ïa kane ka music video. La shisha kam pat dei ka ïing lane ka office lane ka institute kaba bit kaba biang ïa ki jingdonkam kiba bun, te hynrei la pyrshang ha i bor i barit ki nang pyrshang ban nang pyntyllun ïa ka kam. Bad kumba la ong mynne ba kane ka dei ka jingsdang ban pynbha, ban pynson, ban pynitynnad ïa kane ka jaka pule ka jong phi. Ki nang don shibun ki jingduna, kine kiba pule wat sngewjir na ka liang jong ka institute, na ka liang jong union, na ka liang jong ka MoMI, lehse lah ban pynbiang bha ki kamra lane ki jaka shong lane ki ki blackboard kine kitei, te sngewbha ban ym thew ïa kata. Te kum u MLA jong phi uba don ha syndah ka phi, ngi nang ïehnoh ïa phi, ngi nang ïa don ryngkat na ka bynta ban nang wad ïa ki lad ki lynti ha ki por ki ban wan. Phi pyntbit ïa lade hangne ha ki course kiba pher kiba pher. Nga dap ïa ka sngewkmen kaba khraw ban ïohi ïa ki hep kiba rit kine, kata ki dang kham rit, kine khynnah kynthei ba ngut ba dang kham rit kata, kine khynnah shynrang ba dang kham rit kata. Hynrei ki wan ban pyntbit ïa lade ha ki kam kiba ïadei bad ka rwai, bad ka jingtep, bad kumta ter ter. Te kumno ka ai mynsiem ba ngi ïohi ïa kine kiba long ka lawei jong kane ka dong bad ka thai ka jong ngi. Khublei shibun ïa ka Presbytery Union ka baroh kawei, Presbytery Rangbah, kiba la kyrshan pura ïa kane ka institute. Khublei shibun ïa u President iba la duh thiah duh dem, ba dei pen i duh thiah duh dem na ka bynta jong kane, na ka por sha ka por ban pynthikna ba ngin ïoh ïa ka jaka ai jinghikai kaba bit kaba biang. Baroh shi katto shu long temporary ha ka skul hangne. Sohkha. Dei mynta malu mala ngi la kham kuh dang weng kyrdan, weng kyrdan. Te ha ki snem ki ban wan ka mut ba ngi nang lah ban nang kham pynbha, nang kham pynsoh chuh chuh. Dei ïa mynta shisien leh ka lah sa baroh. Dei na ka liang jong ka Bumi, na ka liang ka Union, na ka liang jong u MLA, shisien leh baroh ka lah re. Suki pa suki. Da kaba bha sha kaba kham bha. Na kaba kham bha sha kaba kham bha shuh shuh, kumta ter ter. Te ngi hap ban ïaishah na ka por sha ka por. Khnang ba kane ka jaka ai jinghikai kan long kaba bit kaba biang. Ngi dap da ki jingsngewkmen ba ka music video ruh phi la leh bha, phi la rwai, la record ha ka rukom kaba bit kaba biang, la ïoh ban release kumtu. Nga tharai hap upload hapoh YouTube de, kumta ïa u. Naduh nangne haduh sa la ïa kumno. Hapoh YouTube la ïoh ban mah ka pyrthei ka la ïohi. Ha ka pyrthei mobile te. Kyndan ne ka pyrthei. Ka mobile ne ka. Ki lut ka pyrthei baroh kawei ha ka YouTube te. Kine ki hep kiba rit ki la paw. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.